Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Haka jingelang review meeting menta ke janmit. Na ka benta ka jingtip jong ki paiba nong song snong jong ke jela. Lengba jong pi ngakwa ban pentip ya ki katu kani teli kirai ki bangla sim menta ke janmit. Kumba pilatip ba ka containment measures haboro ka jela jong ka mekhala ka trekam. Bat ka order ka beladep ngi ong bahadu ka lai poetrik jong uniu penai mi. Menta ka janmit ngilarai ba ka containment measures ngin dang beteng nadu ka lai poetrik hadu banginda pentip da kumwei pat. Ka containment measures ka banging sim ya karai kilong kumne harum. But kani ka containment measures ka bemut ka kentup ya ka jela meklaya jongi barok away. Ka benung kong nginum sya ya ki political, ki public, social, religious gatherings. Ka bemut ya kini nginum sya kentup ru ya ki kenja meetings, ki kenja training. Ki babun jaj, ki babun rukom. Ba kin play. Kabaar, ka jingrung jong ki tourist. Siapo ka jela megala. Ngin nempat sya. Ba kumju ru. Ki jaka jengok kai keleng saudong jong ka jela jongi. Ya kata ru. Ngindang beteng. Ban kang yaki. Kabalai. Ki jingila kai sports borok kijai jingila kai sports ya kaniru ngin empat sya ban play kabasau ka inter district movement ngin le kumbajule ka restriction kan don ka jing perking kan don light no ya kitu ki kali ki bangi ong ki transit vehicles ki bahabiat lengba jong ke jela jongi ya kata ngin sya tangba kinhap yait lengba ki entry point ki ba nakaliang ke sarkar kalabu kerpang bakin cek nadong syadong kawaipat ya ka khayi ka pateng bat ka Bangladesh ka bangi ong ka international border trade ya kani ingin sya kabamut nadu kalai puai terik tangba ya ki restriction ki regulation nisanya haki deputy commissioner bakin le ya kabadon kam bat kawaipat ngila IT biang haki deputy commissioner nakaliang joko sarkar balada ki idon kam ya kanuk restriction lene ya kanuk imposition ka baki idon kam katkum kajing dawa lene katkum kajing idon kam halaki jong ya district ya kaniru ni IT haki deputy commissioner bat menta mdesu tang ki deputy commissioner ni IT ru sya ki tu ki SDO civil ki badai pej ya ki civil subdivision hakeleng saudong jong kajela Meghalaya. Ka benta ka baar ka bengi kren hakani ka review meeting ka bengi simru ya karai. Namar baro ngilatip baka lockdown hapo is kasils kadang trekam. Bat ka deban kut hakalai phui trik jong uniu benai mi porsan baji. Te hakani ka review meeting menta ka janmit nglasim ya karai. Ba ka lockdown hapo is kasils kan yai beteng hadu
kah nyau terik por san bejimen step jong ubenai jun arpaway tangba ngindon ke relaxation katu kani ke jingsya ban play ya kikam kijam katkum kajing idon kam kabom ila kiar syu. Kita kilong kumni harum. Deputy Commissioner East Khasils in Pintikena ba kine ki marbam ki mardi kidei ban poi sya kisnong ki thau baper jong ka East Khasils barok away katkum kajing don kam kabaar kata kabangi ong ka home delivery menhakane ka lockdown ngimsya tenrei menta ka genti ya kane ka home delivery services ngisya but ka permission ansa ai da i deputy commissioner jongka East Khasi Hills kabalai ka inter-district movement jong ki breu hapo East Khasi Hills lanina East Khasi Hills syaki weipat ki district ya kaniru ngidang perking bakanum don kajingayat laiklan na kawi ke district bakin rung syapo ka East Khasi Hills lani baki breu ki bana East Khasi Hills bakin lek syaki weipat ki district kawaipat kabenta kolong ba kito ki office Sarkar India kintrekam kumju tang kitu kiba nakaliang jong ka home department kala ya ko order nadu ka khat pratrik ubenai me arpaway bat kiwei pat kin dang khang hadu ban petip da kum wei pat kawei pat ki state government offices katkum ka notification ka bala penmi da ka personal department kitaru kintrekam bat palat nang ta ngin patsya ban play ya ki office sarkar ka state bank jong ka India ka main branch ka lai umkhra branch bat ka secretariat branch kan trekam kan play tangba tang khandiat ki staff ki deban wan hapo ka office na ka benta ban pendep ya ki business khamtam kwi day bat ki government transaction kawaipat ka bang ako ban pentip ba barok ki banks hapo East Khasi Hills lasya bakin play hakalai puetrik ubnai me bat ka sitrik jong jun arpaway with limited staff nakabentaki urgent transaction bat kidai bankang hapo saubaji janmit ki post offices nginsya ban play haka artrik laitrik bat sauterik jong ubenai jun arpaway tang katu kaningut ki staff ki badai bandon nang ta ka isu ka banginang sya susu menta kolong ka e-commerce activities bat kitu ki courier services ka bangiong yakiniru ni sya bat ngi IT ha i deputy commissioner jong East Khasi Hills ba in regulate bat ruban ai ya ka permission nang ka pat kidukan kitu ke hardware store kidukan de tiar ya ki ying kisem ya kaniru ngisya katkum kajing idon kam tang bayakan ngi kajing start jong i deputy commissioner ba in regulate
hakata kadur bakanum don kajing ya rois palat kawaipat kabangingisya kalong bakine ki kam construction lapi ong ki private lapi ong jong ko government kitu ki bam don kam ban ong ban warra ikinong trei nakawi ka jaka sakawi pat ka jaka ki bakila don lepa hasait lane hakatu ka kampus lane ka premises ya kataru mentangin sya ba kinsdang ban trei kamno kabamut nadu ka life waitrik jong une ubnai ubamenta kajinglet on tap lane kajinglet on thang ya kibayap ngisya tang sipongut bat kataru kalong da kaba pentip lepa sya i deputy commissioner kabakadu kabangakwa banyathu angne yakarai kabangisim haka review meeting ki department lane ki jingtrei ki ba hap hapo jong kane ka lockdown hang ne is ka sales jong i brokaway ka banengkong kalong ka health services ka bakentup yaki emergency services batru ya katuka vaccination drive kabingi ong lani kajing eye injection kabaar ki medicines ki dawai ki pharmacy kabalai kajing ya jong kini ki kali ki essential commodities essential goods kabasau ki briu ki ba ya nakawe ke jaka sakawe ke jaka kabadon haka duty essential duty kami ong kum ki medical team ki officials ki badai pej ya ka COVID-19 ki police ki security ki armed forces ki civil defense pat ki homkat ki fire and emergency services ki nongtrei jongka electricity ki nongtrei water supply ka municipal services nang ta kinong tray jong ka PDS ki public distribution system ngiong nang ta kinong tray ka IPR information and public relations nang ta ka telecommunication services bat kumju ru ya kinong tho kot kubor print and electronic media sakaway pat kabangi sya kabalait na kane ka lockdown kolong karep karyang hakinong kendong kabakentup ya kabarep kuai ki rep tempo lani kiba de kuai kiba de tempo lani kiba de sensar yakiniru kumangong pi ngisya ba kin trekam tangba ki hap ban but perking ya kajing penbit penbiang na i deputy commissioner jong ka is kasils barok away bat kabakadu kabisa kolong kajing bela sispas ni kabangi ong ka MGNREGA ha kinong kendong jungi ya kaniru kan light no napo jong ka lockdown